Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka District Council ha ka arphusan tere uleber arhajar arphawar lengba u executive member bapet yakatanat ilaka uba jamborwar ulakhot lang yaki arteliki hima kata ka hima jirang bat ka hima soyong hadian bakalami ka jeng kenrum kenram ha kini kisngi hadian baka jeng wantur ki khun ki hajar ka hima soyong bat dawa ban pen phaino yakasnat nongwa mautamur namar ki kam bakala syadi ha ka hima jirang kani ka jing khot ya lang menta kasngi kalong banwan ra biang ka jing yas nguthu jingmun hapdeng kini ki artli ki hima ha ka baya dei bat kasnat nongwa mautamur ha kani ka jing lang nakalyang ka district council kalathung da uksyang ban penbet banwan ra biang ya ka jing yasuk hapdeng ki ki ar hima kata ki lathung yu ba Robert Jun kharja rin nakalyang jong ka district council dengba ka ilka administration ni la khot menta kasngi ya kaneka meeting kadeka consultation meeting ya ki artli ki hima ka hima soyong bat ka hima jirang bat ngila khot langru ya ki khatsau tli ki shnong kata kamu ya u ya ki sodar bat ki secretary jong kini ki khatsau tli ki shnong nakabenta ban ya philiu jingmot haka bayadai bat kitu ki jing mi ki kendrum kendram haka khatwai trek jong mentau benai haka ba kidan kitu ki JSC ki ba ong ba kitu ki khun ki hajar jong kan so yong ki balawan bantur sekali ko bes na ka benta bandawa banweng ya u lendo so yong alor ka jing IT lane kajing keno jugi kalong ba uladi ya kahima nongwa mutumur syakahima jirang te nakalyang jongi ka district council ngi snow bakane kade ka kam ka ba khia ka ba ngi hap ban yo ya kajing ya liu chingmo khamtam e yakini ki artli ki hima bat yaki shnong ki badan halti ha kashnap nongwa tumur te ngi penpau ya kajing smukman ban nakalyang jong kini ki artli ki hima kila yawan ban ya ami khmat nakasngi nakalyang lendo nakalyang ki lendo right nakalyang ki executive member jong kan soyong nagalyang jong UCM kahima jirang ki menteri bat ki executive member jong kahima jirang bat paro ki sodar bat ki secretary jong ki shnong jong ki khat sau tu ki shnong jong ka shnap nongwa amotamur ngi lasim ya ka jing yakut ka jungi ban na ka benta ban wanra ya ka jing ya snuthu jing mut biang apdeng kini ki artli ki hima haka bedai bat kiti kasna nongwa mutumur ngila thung da u mediator lene ukseng uban coordinate yakini ki artli ki hima nakabenta bakin kin wan syakajingya suthu jingbat lese ladagadai kumba ki dawa badai bantan phaibyang ya kathika hima nongwa mutumur syaka soyong ru kadai langba uni uksyang jongi kebangi la thung na kabenta bang coordinate ikini ki art leki aga bedai bat u medeto nidan yo legal advisor jongi te nagalyang jong kani ka meeting ka pamenta te ngila atarwa ya ka kertang ka jongi kum medetor kata bar kerja ngila ya kran da ka pasai kadar mentara nagalyang jong UCM jong kahima jirang ulada ban kren sai manta bakam dan kanu kajing ya diet ya ketika jaka ulendo soyong sum terwadi sakahima jirang bat kahima jirang ru kam sumla siu da kador ban simti ya kati kajaka kanwa amotomo enrei na supensai pi bakajing simti jong kahima jirang ja kahiman ya ketika snap nongwa mutumur
kadai ka ba ya kat kum ka lenti namar ka jing kwa jong ka hima jirang ru ka ong ba nginam simti ye phi lada phim ya da ka lenti te nga chu ya thu ye phi ya ka history ka balang kot ka long ba ka ne ka jing dawa jong ki thi ki nong song snong hang thi ha po ka snat nong wa mutumur ban pin ya so bat ka hima jirang kala deina du usnam che Jharkhand spa prabhunyo ngingi don in record ye kisithi baro kaba kila tho shaka hima jirang kila tho shaka district council kila tho shadu ka state government ba ki kwa ban penyeso no yelade ka sensar ka kadar shaka hima jirang ter kadai kani ka proses ka bala ya ter na du kita kisnam che Jharkhand spa prabhunyo baka sapois hadu senam arhajar khatsan haka khat nyutrik jong ubnai April jong senam arhajar khatsan te kala dan kan meeting kaba kila convince hang thi haka snong nongwa haka ba kila yami lut kitu kisnong nang tu bat ula lek da em in charge jong ka ilaka haka tu por rekat ba i local MDC da ka buram em jongi beton rekat haka ni por ban late shaka tu meeting bat kila shim ya karai ba kin penskam no ya ka jinyo so ka juki bat ka hima jirang hadu kata kapor kampat simti te dai tat hadu bala dep ya kata ka meeting baha u benai akos juga kan retrik juga benai akos rajar khatsan kila ya syong ya ka meeting hang ne ka balawan nagaliang juga hima jirang nagaliang jong kai ma so yong bat kila sim ya karai bat kila yang menjur pan IT no sa kai ma jirang yakini kisnong bat hakan retrik jong bana kos jong ka senam arhajar khatsan ka district council namar ba kila yang menjur maki baro art liki ma ka district council kala penskam no ya kata ada ka ba penmi ya ka approval ba kala penskam ya kan ka jingya menjur jongki pan IT no ya kisnong jong kasnat no wa mutumur saka hima jirang pensai hakani kapor behlo kata kanong rem ba kani ka meeting menta ngi kwa ban ya konsol ban ya liu jingbot da ka bide kata ba ngan suyathu ipi bahadu menta ka singiru kata kasur ka willingness jong ki patba jong ki kisnong hi kadang ne kumbakalong lau arjar khatsan jadi na kata kadau na marga jing kerpat jong ka hima so yong badai ban pen phai biang sa ka hima so yong te kala perlong ba kane ka jing kan du lang matangi na sim sim ya karai ba ngin thung do mediator ba kan don ka jing ya snuthu jingbot ba kumba kila le ya so bat sha ka hima jirang da ka lenti la da ka dei bakin wan phai biang sa ka hima so yong ru kin ya da ka lenti kata ketika rai ka bakhadu ka bisim ngi kerman ba ngin sala ban poisa ka jingis no